yakni benta jongga kubor la OneRash P daga fatafat online shopping store. Kinoyalam ka RBYF Mausan Tai Circle mitagasngi gila penrem juri ke jingi no shtengan ti klan da penpoi shadu shayeng ya kawe ka khana samla kabla yo jingkot no da ka jingpang COVID-19 kabana ka shnong mau kangi Hapori Boy District. Kumbalai thu do ba Nevelin Nong Plang President ka Mausan Tai Circle ulong ba masan yo jingte balor kani marmar lalik wat ekni ka samla balala ba DC office ha ka por private janmid long ba katara ka koi ka khia kala bathai way driver tourist taxi banlej bu ekni ka samla ka blak koi da ka jingpang COVID-19 bala batharu banlej bu shayeng jongka hamau kangi hindai new driver lalik bu tang DC office bat kentaj banlej bu ya ka shakashnong jongka ngelishim khia ya kani bat ngila lek marmar syakati ke caka baidon tat hadu ko por prabaje men min ing lalab i baidon po DC office bat habang ila keli ila juba yitu inge iong ba uneu driver ha kajing sya la pathai u ban lek silu fiing ndai ka basungsi kalong ba uwan bu yang tangah ni po DC bat ula patharu yang ban lek kendu ya utau bawel ante po DC uba klam aya ka jaj uba klam aya phone number ba bat uong ru ba sa ong ya utau bawel ba un penwat ka kali yipi balik bu sudisno rena lek anak liang jingi kasang marmar ngila sim khia bat lek tempoi isi yeng ndai ka eng bangidon ban bersngau bat hakane por kolong anak liang jo kasang ka penpau ka jing sungsi ka bajur bat ka jing penrem ka bajur ya uni un driver u balek klam akor u balek riu klau ha ka jing sya nak liang ka jong u la de ban penpoi kat kum ka tha ban penpoi bej hadu hieng kat kum bal patha bat belasiu ya ka bai ka ligi jong u nak liang ka hendi pemen ngat harai ban penpoi ri yang hendrei uset kelas siteng lenti ban kajing temu kajing kolong ban safe yala de na ka mata ka bain penyang kadi kata kada rangi kran saya ni bat bangi penrem juri ni bat bangi genturu ya kibor bahalor na kadang jong ka health department bat ka sarkar ban le ya uni udu klau bosun bu ya inong pang bapli balayo aki jong ko hangte ko di sirkus klem dalik penpoi ko yen na kadang jong kasangi kentu banang ne sekmat ki pai baru la don mano ki bahing junung ki bayo e ne jung pang ki balayo ko ba phim de ban senia tang ke bor jong ka sarkar hade beri ban sim ka jing tip ban phone ya ita i bahing jung pi nang ban yo ka information ka babiang nang ban like ban si sai istiang ti nakaliang ka RBYF Mausan Tai Circle kilali ujor halor kani show DMHO ka riboy bar ka blingo ka longbow Dr. M Mauri DMHO shim la yo jing tip setia halor kani ka samla ka blok ko COVID-19 ba halor ka jing no shiteng lenti ya ka on sa token benya ka khubor ka bangio na DMHO ka long ba DMHO hangne por bhoi jing district don jing TPA halor ka jing yo banmi ini nongpang i patient iba yo mi menin imdon kano jing tip ha bade ba kana jing mi jing i menin kasni